Te habai dapat bakajing keno jong presiden jong VVP ba ngi ki MDC ngi dei ki ta ki expiry MDC ne don ru bala penengkam na ki la longkum ta ki dawai expiry ma nga ong dangla mengi ki MDC expiry ki badang terekam ki badang tisnaan ki badang thauan bat ki badang persyang ban trei hadis council nam ta jing mentoi pai ba ban ya utu MLA ne MDC bam suthu eka bor ki ikhtiar la jong chitang samai ru resign nakakam te dangla expiry MDC ne dangla MDC uba resign ya kakam nama ka jing resign jong kitu ki MDC tu kapor kenang bakin tip ki pai ba kalong ka jing du nong ka bakram ya ka council tang na menta ka tu election by election happen tulut kum balai klur dunala ne tam ka pisah ka council but kani ka jing penlut ka bamde jing syaban penlut nam ta election ndrei namar ba kim dan jing ki khlie nama kim dan jing suthu ya ka an kila shu resign mala klem da tim klem da don ke jing suthu ka bajana bat kala penong ke jing du nong ka bakra te ka jing don jongi menta ban penjelan samoi terekam ru nga ngaso ba de halor kanong rim then ngim so ye hi kata Henry ke ika kamram bala ben shet hangi ban trei ngin trei la kakam tengah ngashkwa ban ong kumne ben kentho kala ya ka jingkrat jong president jong ka VPP ba nai long kum tu clown hasarkas ubash pen thap khti ya kibreo shu pen kemen ya kibreo shu pen khi shnong shu pen kulmar shnong habakut dan so uba bah akin sakali menta uso ayu bakini ki MLA jong VPP kilawan ra constituency but kila no senyang ya kajat benda jungi uso hi jong ki detang gajing pengkul marsno but gajing pen pher jai benrio gajing wan ra gajing isi para brio menta hadu bam mlong shu ben ekran kibrio la shu isi ikinong ilam nyam la isi yaki nong ilam shnong la isi economic khaman kabampat juja ha ka history jong kajat benrio khasi ki jungi but katu gajing hikai haki balang kristan ban ye iet para brio ban iet si jat si khong si shnong si thao keladu no mas nuan ke VPP menta keladu no kibrio sedang banyak kentho kumni kumtai kabampat juja hari khasi te bishara di mapi ki pai ba ke ke baki kila le nam ta jungi te nga ngaso ba ninam sngap te ki longkum ki clown hapok circus ban shu pen bahai kibrio ban ya pen kulmar ki shnong habakut